Bathaganigas ni ngalapuson bangen keren siapang pangayu bad uni ubanai ha ngiken mau terpang iaki balakalat bad ngalaperkat bangen pensyai susu halor kenongrim jangga jenge jangi kikon katolik bantuai nagabinda ki bayam akar tarik uni ubanai Hakamas bakuit Father Nicolas ulakran syai kadar syapanga jingkordor jongga jingduai yaki bayam. Henry ngalayo I hadin pat don bon gibriyo kila kinyum persyaya wuha ka YouTube na marka don kanega jingkaren ha ka YouTube bad don bon gibakli hangno ka don ga nongrim banduai nagabinda ki balakalat. Balengi don kam banduai ya ki bayam sisin layap om don kam shu banduai kaneka don ka jingmut jongbon ngut ki briu ke bala kamen dia kata ka jingkaren pensyai jongi father halor ka jingkordor banduai ya ki bayam tenga sautu don bon ki briu hadu mendaru kim sautu balengi duai na ka benda ki bayam lada ngi don kata ka jingele persya habang yong ide banduai na kabenda ki bayap kibriu ki yong hana omdon kam banduai kata ka mod don bon kibriu saudong jongi kimdon sisya ya ka jimpen syai halor ka jinge jongi sizin layap hatong ilaban na ino ya ki bayap kumda pis ngokom no katkum ka jing sotu mindang ala tre hangne Lajan arpo Henrius nem hari kasihins. Renggat bad kejimpule jona. Habayap beriu ngilai jingo haying jong ke beriu. Ngilai duai dah kabinda kimensiam jong ke balaklat. Bad habang ngilai turung hagano ke yeng jong ke bayap. Shua bangin mina kata ke yeng. Don ke trying kiwan ong father disha. Ban nga ong bonsin ngam ju kwa disha haying jongi bayam Henry kin pinbor sngaba father duai disha ban nga ong kamlele ngala deb duai nagabinda ki bayam nagabinda jombi baro Henry ki ong gumno pad father lada pem di disha kamensiam jongi balaklat kin sausi mensiam jong upa un sausi mensiam jonga kemi kan sausi te lada pem kwa diru Syudhi Shipala Syarula Biang Baleng yung gumne Namar kiyong Kemensiam jong ipane imene bayit Kin sausi kiyong Baleng yung gumne Lada Kajingim jong ikalakot Bat kajingiam Balay pedon kam banay siya Bat piyong Ban pinkamen ya kemensiam jong ibayap Om don kam Soto niyem Baro ki pengresya Kipengre bamru naga bentaki bayam halor kano kanongrim pipin gereja halor kano kanongrim pipin gere ya kasya bat piong ban pinhun ya no pinhun ya kamen siam jong ke belayap danem de wala da pilang badukuru pibersang banai syai ki beriu bale lese ladang ngamaisha Lesa ipa imensian jong ipa in late pai dah ka jing sosi kai kata ka jing le jom bi kata ka mod pila balle ya ki kam babon jai nanda puson shushu yanda ladap snem pite ya umod pite mod neyam kung ka jing sa kin mau teniem halaka jong ka jing lao pite ya umod Lese don ki barispa kita ya ki mot ki baremdor kita ya ki marble kita ya ki mau ba itnat kumta ter leniam lese ka badap snem pire ke ya ka jing dap snem jong ki balaklad pire ke ya ka jing dap snem jong ki balaklad neyam rakeniam bale Pikin mau ya ki piko banduai bad piong ladhangim le kumne le se kata ka mensiam kam hun kabamut kadon ke jingar sap lada piong kumne Santo niya
Piang ngilekum kini ki kambaro ben pinhuan ya kemensiam jenggi balakalan. Henry habangi keren sepangge jingduai piang bale pidon kam banduai na kabindaki balakalan. Kindiat jingar sap ngayoi hakata ka jinggaran jampi. Satu pilong arsap. Banduai omlong Henry ban lekawai long. Ban temot long. Ban Aisyah long haki ying jonggi bayam namar kemensiam jonggi balakalan kin sausi lam kom ta dan hem dai Henry habang yong ngide ben duai kyong bale ngidon kam ben duai ki balakalan kin pediang ye ke jing duai ki balakalan kin pediang ye ka bor jong mas bakoi Henry kin pediang tang ka bor jong sya kin pediang tang ka bor jong jing duai Batai hanga ladapi hong kumne patto pilong arsap banduai omlong Malaysia ke jingtep jongki banduai omlong Henry ban temot long ban reke ya ke jingdap sisnem long ban Aisyah enda laklat ki briu haying jongki long namar lem konta ke mensiam jongki kin sausi ngako ben kili api ko himmen ko para Hato ka mensiam jonggi kinam sausi ladapi sange benduai na kabinda jonggi ladapi stam benduai hato ka mensiam jonggi kin stam benisi api ladapi stam benduai bad kiniamas hato ka mensiam jonggi kin stam bendom bitari api ko himmen ko para ngin kili lese father pi keren kumne Pihikai kumne penihani ya ke nongerim ke Bible ke keren kumno syapangane mallagi jingle niam ka bangi pelong pipan ya ke nongerim ha ke Bible denam de piko nongerim na ke Bible denam de don buon ki kam ki bangile kalam nongerim ha ke Bible don buon ki jingle niam ka bangi pelong ha ka balang Nimla ban yu nongerim hang ni Bible Henry kadon ke jingi kai halor kata ka pang ha ka Bible ya roya utrai ya roya utrai ya roya utrai haleluya haleluya ko himmen ko para kabalang kaladon rengka badu Jisu kabalang kadon ha ka jingmud jomu Kris kibayim kadon ha ka jingmud jomu bale ki baya pro ki mensiam jong ki baya pro ki don ha jingmo jongo bale ha kakti jongo bale ki bayim mangi baro ngi don ha kakti jongo bale me menjur na em ngi baro ngi don ha kakti jongo bale ki mensiam pat ki don ha kakti jong no ki mensiam balaklat pat ki don ha kakti jong no ki mensiam balaklat ru ki don ha kakti jongo bale Hato pi berkat ublay unam sumar unam peit ya ki balakrat kajingim jongi kakut bad kajingiam hato kajingim jongi kakut da kajingiam pes ngokum no hato kajingim jongi kakut da kajingiam lada kajingim jombi kakut ha kajingiam Ngin jindela boat ya ki charwakas Ngin jindela boat ya bon ki philosophy baki kai yangi banle kamen banles na baha ha ke jingim ka ba minda banle ka tamon ladangi boat ya ki jingi kai jong bon mot ki philosopher nginom ting yano nginom don kamban ting yano Namar don buon ki jai jingi kai ki hikai yangi toles no bha lemon immon lekemen katba pingim hagane ka perte ngimdon kamban ting yano Henry ni ki bange ngilong ki bating burom yau bale ni ki bange ngis ngawuto omla ban im kalamu bale hagane ka perte
Bat kajingim jongi kampat kut tang hagene ka porte. Kajingim jongi kayai beteng, kajingyai beteng. Our life has continuity to eternity. Kajingim jongi kadang yai beteng syaka jingim bamjuko. Kajingim jongi kampat kut tang hagene ka porte sipol. Kajingim kabat jelang kadang ap. Kajingim baminda kalong kajingim balingkot. Kajingim kabat jorong kadang ap yangi hadin kajingi ap. Sauto ne kalang sauto. Yaro yau try. Yaro yau try. Yaro yau try. Yaro yau try. Kajingim kaba kambon ngite ngimpat yim shi percentage ruhanne haba ngi ong ki bryu ki balayim prapo ne prapo sane kendai posnem ha ka jingim jongi ngalakwa ban ong kimpat im tang kindia turu ha ka jingim jongi kimpat im pura ya ka jingim jongi ya ro yau try ya ro yau try hallelujah hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dei nagataga daw ko himen ko para ngi haben sotu shai kadar baka jingim jongi kampat kut hakane ka perthe kampat kut hakane ka perthe ka jingim kalong ka jingstang hakane ka perthe lesing ilaban no ka jingyap jongi kalong ka jingstang badu belai kajingyap jongi kalong kajing stang bapura badu belai kajingim kabamenta tang sipor ngiyo iya uble berngut berngit kindiat klam da shaibha hendra ya ki jingyoi ba shai ka dar kanjia enda ngilayap enda ka kut kajingim jongi hakane ka perte ya royau try hallelujah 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 nagadaga daw ko himen ko para ngimla banong ngimdon kamban tuwai nagabinta ki balakalad minda bale kabalang kahikai kumne yangi bale kabalang kahikai yangi bangide benduai nagabinta ki bayap Laisse don ki bru ki ong ladau jisu map ya ki pop ulam map ya ki pop katnungut na padeng jombi basyong hangne kilaban ong ngalalait plapop minda ladanga yapru ngan poisya beneng katnungut na padeng jombi ki basyong hangne kilaban ong ladanga yap minda ngan poisya beneng katnong ut na pren jombi pilabano hoy ngalong kristan ngalayo baptisma ngalapdiang sacrament ngalapdiang bonsin yaw jisu ha ka communion bonsin ngalay pla ya ki pop janga ngadwa ay haying ngapuli ya ka bible ngalay jingyaseng nanda pinkut ladang ayap ngan poisya beneng kanongut na preng jompi pilaban nong ladang ayap mendangan poisya beneng raketi kito gibat kana lada piap menda pin poisya beneng raketi pira ketine ngam yoi ka keti jom bita kadau nga pet rasaudong bale pim sim lara keti menda wat iveru imnu shuban raketi bale pim nu shuban raketi bale pim ko ban poisya beneng piko ban poisya beneng te bale pat pim raketi kabamut pim tikana
bapin poi shabaning. Bale pim tekana. Bale pim snout tekana. Bapin poi shabaning lada yap minda. Bale. What is the reason? What is the reason? What is the reason? Kaya ka daw? Pim don daw ay lada pim don daw ay bale pim rakati? Ne pim sautu? Ne pim ngait yaga jingim pabansawan? Ne kumno? Pingait ne kam ngait? Pingait baka don ka jingim hadin ka jingyam? Ngay neklam ngay pingait hakaye pingait haka beneng pingait badon ka beneng nanda pat pingait ayu pingait badon dujo pingait neyam pingait nanda pat pingait ayu ngi haban ngay tru badon ka ding pinkoi ngala kran shai ka dar shapanga ne ka ding pinkoi ngala kran shapanga jimbishar kaddu ngalo pinsyai bun ge benta lara pikwa pila ban pe biang sya kita ke video baro tenganum crunch palat halor kane kapang minda henry ngakwa ban kele yapi hatu ngidon kam ban yesulok bat ki bayap shisin layap ngimdon jingya de yesu bat ki shisin yap ngimdon kam ban kin mau ki shisin kila klat ngimdon kam ban duana benda jongi Peace no hukum no. Ko himmen ko bara kakti no balay kahikai kum no yangi. Kakti no balay kakaranayu syapang kene ka pang baro. Ka dustur ka jingi kai ka bahyar pateng na hakabalang katolik kahikai kum no halor kene ka pang. Ka jingi kai tinrai jonga balang katolik kahikai kum no halor kene ka pang. Yaki patimen jonga balang kihikai kumno halor kene kapang kum Augustine bakoi kum John Chrysostom bakoi kum Tertullian bakoi Ambrosius bakoi kihikai kumno halor kene kapang ki apostol kilagi kai kumno halor kene kapang hatto dandon neyem haga balang katolik Nadu bastang jonga balang katolik yakum gini ki jingi kai nengi shutau start ya kane nangno house ne mayu ngilap kum gane ka jingi kai ladangi paid binia pilaban kin mau haka balang katolik lada pilaisha ka Rome pilaban yoi catacombs ki jaka tep jongi bun ki mater bun ki bangai ki bala sya peniap ha ka por jongi sem ki bayisi ya ki kristan ki la yisi ha ka porayu ya ki kristan ha ki spas nem baningkong baar balai basau kilong gisnem jong gijing shale bein ya ki kristan bun ki kristan ki kelon yap hagata ka por bun ki kristan kila aiti ya ka jingim naga benta ka jingye hagata ka por bad kila tep ya ki don bolsin kimtip ki bun ki kristan ki kelon yap Kibriyo kimla syuban tep lesa ki tep lang ya kiru bad minta ki bu ya ki catechism jong ki bayap bad buon ki catechism jong ki bayap ki to ya ki jingduai hal lor ki jingtep jong ki don buon ki jingduai baki lagto ha ki jingtep jong ki kata ki jingduai baro ngilap nadu hinyepo uwe edi Nadu hinyepo iwe edi ngiyoi yaki jingduwai balatto haki jingtep jongi mater haki jingtep jongi kristan bakalan yap omde u kini kisnem nadu hinyepo edi haki spas nem baningkong hi kilastang ban to yaka jingduwai ki duwai
ki duai nagabinda ki bayap nangda ki toya ke jingduai ba kine ki mensiam jongi bayap kinio jingmap na ubele badu belewen isne yaki bakindu pio yaka bainong nagabinda ke jingim kabakelayim don bon ki jingduai kumne haki katakum jongi bayap ki banget ki balakeloniap yaro yautrai yaro yautrai hallelujah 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 bat kunjuro habangi pet yak liturgy kabanado nado shispasnem Banningkong jangka balang ngiyoi haki liturgy ki apostol ki kindu yaki bangit bantuai bat kenmau yaki bayap katarungil habangi ward yaki jingikai ba banningkong kabangi don haki jingikai jongi apostol bat kabamol om tang hakane ka bible henry kila ai pattengro yaki jingikai kabala yusno ningkong dakin ombud baki sinran jongum ki apostol kum tertullian kum cyprian bad kive ki patemen jogi kum Irenaeus bakuin bad Polycarpus bakuin kibe yusno yaki jingikai jongi apostol kilas ngavutu kumno kilahikai yaki eke baro kamaki apostol kilahikai kim shimla pinrung haka bible Sodoniam baro ki jingikai jongi apostol klam shimla pinrung haganeka bible but bon ki jingikai kala hiar pateng da ki shindur oral tradition yaki eke baro bala hai pateng lemba ki shindur klam shimla to haka bible yaro yautrai hallelujah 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 te kane kalonga jimbalin batka dukam im jongi kristan nadu ki por jongi apostol kilayim yakane ke jingim nakaba yopidiang naga jingi kai jongi apostol bat kilayim pura yaga jinge tenaga tagadao bon ke baro ngim lap haka bible lada pikalli shanolatto yakane haka bible kane ka bible manobatto bat pinrandi ningkong pinrandi daka balang catholic kane ka bible kala pinrandi ningkong mano haka balang catholic bat kane ka arpo hinyutili ki kot kabadon haka jutang batimai la pinrandi mano haka balang catholic saduniyam ki apostol kila hikai kila to don ki gospel jongo Thomas don ki gospel jongo Jacob don ki gospel jongo Philip Henry baro kita ki gospel kalam pinrung happo kane so tu don bon ki proto evangelium don ki gospel bala to da bon ngod ki apostol Henry ngimpat pinrung ya kita baro kumjuru bon ki jingikai ngimpat pinrung Henry kala hiar sya ki kristan kumba hiar pateng ka hiar pateng yaro yautrai hallelujah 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 ko himen ko para bon ke baro le shum nuksa leseng ipelong jingya seng man ge don jingya seng ing hangi danem de tendeng habang iwan lang kalam lingdoro ngipelong jingya seng leseng idon bon gi jingya lam banduai ngidon gi order ngidon gi rendi ha kata ka jingya seng danem de ngi ong stang jingruai stang nang da perlong ya ka jingduai nang da ruai biang nang da ruai hau mensiam bakoi nang da pule naka bible nangda sa puson kindia nangda bataya ka gospel nangda ruai biang shwaban penkod ruai biang nangda lese haba piwan jingya seng nangda don hapadenge jingya seng pi le lum jingdarwa naki paro kata ka don haka bible latto kata paro haka bible pide ben stangkum no jingya seng latto hangne latto pide ben lum jingkan show latto hangne latto hangno lato pide ben lum jingan show hangno galato pide ben ruai stang
pide ben ruai pengkot, pide ben ruai jing terwa hangno la to hangno. Dandon. Te balai pat ngi perlong kini ki jing duai bat jing yasing. Lara kalam to ha ka Bible balai pilai lum jing gan show. Ko yemen ko bara ngiyoi ha ka Bible baro ki bangileng impat to ha ka Bible. Lara kalam to Bible te balai pat pi perlong jing yasing. Lara kalam to ha ka Bible balai pi ruai. Piruai ni em mana betul hangno betul pada ben ruai ngilaban kirlei bon gi jingkirlei kumne ko himmen ko para henrenginum lam namar baro na dong sha dong om don gamban to ha ka gospel kaya ka bade ban to ha ka gospel ya ka jingi kai jong jisu kumno ngilaban pinriubele yalade ban pinriubele yalade habaki apostol kilas ngawutu kinambut kilas ngawutu kilas tang ban ring jimut naka jingi kai jong jisu bakilas ngawutu habau jisu lehi kai kumne kai ka jimut dap da ka bor mensi ambakoi lemba ka jimpar sad jong mensi ambakoi ki apostol kilahi kai Baki pate menjongi kela pediang ya kata jingi kai, bat kela stang ben pinwandur ya ka jimmane jongi, bat ngela stang ben yo ya ka dur ka dar ba biang lemba ka jimmane ya ukris ha ka yukiris bakui ha ka jing duai ba per Baharo ki benda kabangile kalong ka jimpar sad jong men siam bakui nagata ka daw ngidon kawe ka kot kabar benba lese don buna prenjom bi bam yoyi kane ka kot ayo kai ka bato kane ka kot yoyi kane ka kot kato ayo Catechism of the Catholic Church berben ba kam berben benya ka Bible jongi mintaro so duniem kane kalong bun gi jingikai halor ka jingim jongi haka balang kane kalong ka jingikai jonga balang Catholic ka jingikai niam jonga balang Catholic ba kumno ngilayo kane ka kot pitip kane ka kot la pinrandi na ka jingikai jongi patimen jongi nadu ka por apostol hado menta balato ha ki kot ba per kumno kila yim ha ka balang Catholic kumno kila pinris pa ya ka jingay barbar la batay ha kane haba ka balang Catholic kala syong ya ka council ya haba ki syong dorbar jonggi cardinal rangkat badupa bakoid kumno kila rai nakata ka jingray bun ki council ha ka balang Catholic kalajia nakipor syakipor habadon jinge babon chai baro kita labatay lapto ha kaneka kod kay kaneka kod paisane kay kaneka kod jingikai niam jongga balang Catholic ha ka farangiyong Catechism of the Catholic Church Kaneka kot ka batay syapang ka jimmane jongi kaneka kot ka batay syapang ka jimbla ya kipop kaneka kot ka kikayangi baleng ide benduai nagabinda ki balaklan kaneka kot ka hikayangi kaya ka jingkar dor jong ka jingim sakramen kaneka kot hikayangi kumnong ide ben im ya ka jinge kumda ter yaro yaw try Yaro yau try. Hallelujah. Te ngidon Bible. Ngidon ka Bible ba ni? Ngidon kum kane ka kot. Kane ka kot ayu. Kane ka kot ka wan na ka magisterium jang ka balang Catholic. Magisterium. Pisay Dios ngo siya kane ka katin. Magisterium.
magisterium kabamot jingikai tenrai jangga balang Catholic ya ka bor jangga balang kabahikai yangi halor buon gi pang jangga jinge sontuniem halor ka pang babun jangga jinge lagi kai la penshai kumno ban im kito ki badon ke jingar tatin ti dia kane ke kot stang ban pule ngam tarai kane ka pengala ha ka tin kasi henrengila ban yo kane ka kot na ka St Paul's pila ban late tit stang ban pule pensa yo jimban shai halor bon gi jings ngo kol mar jombi Sauduniem takabang mot kaya kabang ako abanong kabalang Catholic kapendon gambha ya ka Bible kapendon gambha ya kum gini ki kot bad dak ba ring jingmut na baro kini ki jingikai ngiyai chakamat yaro yautrai hallelujah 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 but hakaweka jingyalam darbar jonga balang Catholic kaba kerteng trend kalong kawai ka jaka baki pelong ya ka jingyalang kaneka jingyalang kala ur hinripo lai katsans pa hinripo lai house name ayo kat hinrius katsans pa hinripo lai ha unius name bale ki shong ya kaneka darbar namar kaneka long ka por badon ka jingyale palat ha ka balang Catholic pitip ya unius name katsans pa hinripo lai pilaban kinmau katsans pa arpo way katsans pa kathenyu katsans pa arpo way katsans pa kathenyu kaya ka bala jia ha kaneka por shisin ngala bata yapi kaneka de ka por jongka Protestant Reformation kaneka longa por jongka Protestant Reformation kamdame katsans pa arpo way Martin Luther ula pia ya kabalang ula mino na kabalang badula stang ya ka Protestant Church ar katsans pa yu katsans pa arpo way hagata ka po don buon ki jingkol mar hakabalang don ka jingso si palat namar kabalang kamshim kwa bakanjia kum kane ka jingjia hakabalang kabalang Catholic kala sausi jur hagata ka por haba Martin Luther ulamina kabalang badula stang ya ka Protestant Church bad hagata ka po don buon gi jingale don buon gi tuma don buon gi jingya kini ya ki yimene kawai hadin kawai pan ha Germany ha Switzerland ha France kum ta terte buon gi yimene cathedral kila shakini daga Protestant hagini gi por habang alalay sa Europe ngalayoy baki yimene itinad minda ki don hakiti jong ki Protestant habang ala poy sa Geneva ngalayoyi ya ka cathedral jongo Francis de Sales bakoy shimlayo shong shisinro hakata ka cathedral Geneva Switzerland ulong bishop jonga ta ka diocese henry shimlayo room hakata ka cathedral namar wad lada ulong bishop ngitip cathedral ka yade badu bishop danem day pendangere kadan cathedral kade ka jaka shong jongo bishop but Nagabindao Francis de Sales bakoy shimlayo rung haka cathedral jongo namar kata ka por hakini ki por jonga Protestant Reformation kilakinino ya kata ka cathedral baheva henry shimlayo kiniam mashisinru hakata ka cathedral kumne buon ki imane kila poi shakikti jongi Protestant haba kila poi shakikti jongi Protestant yaki kam baningong ki baki Protestant kila le ayu kila pentawa yaki dur baro badon haki yimane kila tar load kila brat load yaki statue bad don ki statue by itanna jongu Jesus but Maria Joseph but ki dur by itanna baro kila pinjot so ni te kani kalonga jingjia basmusi kade ha kata ka por kane ka trend council ka dorbar jong ka balang trend kala shong katsans pa Henry Polai
banwanra jing penshai halor ki kon Catholic hadin kane ke jingjia jonga Protestant Reformation ban penshai yaki hagata ko por kae kawe ke jingi kai kaba kabalang Catholic kala pinskem kalong halor ka jingkala chapang ki bayap halor ki bayap halor ka jinge jongi halor ka jingle burom jongi chapang ki bayap yaro yautrai hallelujah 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 but kaneng vilaban yoi hangne hakane ka kod shigajar laipo but shibajar laipo way katokumni all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation, but after death they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. But kabalai polai ka ongkomne, the church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. The church formulated her doctrine of faith on purgatory, especially at the councils of Florence and Trent. The tradition of the church, by reference to certain texts of scripture, speaks of a cleansing fire. Kane kalonga jingikai janga balang Catholic halor ka dingpin koi. Ni on Ninget halor ka jingdon janga beneng, ninget halor ka jingdon janga dojot, ningetro halor ka jingdon janga ding penkuit. Omde mano batau stadia kane. Nangno kabalang kalayo mensiyam ban hikayangi halor ka jingkordor benduai nagabinda ki balaklat. Kawan na ka jingikai jongu jisuhi. Bad ong kak balang ka ong habaki kai kumni baru ki beriu ki yap ha ke jingaye ki don ha ke jingelom paralog badu Chris Henry ki tu ki bela kelad ha ke jingaye ba ke jingelom kawe badu Chris kilayap ha ke jingduna jongi kilayap ha ke pop namar ba kilayap ha ke pop ladau no uberiu uyap ha ke pop umla ban rum beneng kebening kalong ke jaka bakumno kebening kalong ke jaka bakumno kalong kumno hato kebening kalong ke jaka nagabinda ki bamkui kebening kalong nagabinda jongno nagabinda ki bakui di nagabaka daw ladang ipe naka kitab jimpen pau arpo we ni pule kumne Jimpen pau, kitab jimpen pau arpo we, arpo in kinyu, kakatinu bele kakran hangi kumne. Henry, kakinja bamkui, kan rung haka. Henry, kakinja bamkui, kanom rung haka. Haka sano, ha beneng. Kikinja bamkui, kimla ban rung ha. Hano ha beneng yaro yautrai nangda lemne ubale ki kam klam rain lane ubakren lamler kin yorung ha ka tang ki to ki badon ka kerteng ha ka kitab jingim jong ukon lambrot manobala bandrung ha beneng tang ki to ki ba koi Mindang ala keli, syuabangan pensyaya kaneka panga keli api kikun Catholic. Katnongut na pedeng jombi, pitekana, enda piyapin poy siya baneng. Barom doni wiru banut ban rakti banong father, ngas ngot tekana, habang ayap, ngan poy bay siya baneng. Bale, pisong tu, happy, don ga jimbam kuy, don buon gidaw jong ga jimbam kuy. Daniam day. Nekumno.
Kabamon yaki ba kenja bamkul kinom poisha beneng kalonga jaka nagabinda ki bakoi kabamon lada manga ban mapi ni kelon niap menda leseng ni perkat ha ke jingduai kadba pidang duai kadba pilade pediang yaka mas bakoi yaka eucharist bakoi pi kelon niap wat kataru kilaban don ki kinja bamkui hapo jompi daniam dei nekumno tandon nem don lada piap da kano ka kinja bamkui pinum poisha bening ya roya utrai hallelujah Dena kata daw ko himmen ko para kabalang Catholic kahikai syapang kane ka jaka ka bangi kerteng ding pen koi ya roy try ding pen koi kalong ka jaka babbu basa shipor arpor ban lai lui na ki pop ba ki jimpen shi tom shipor arpor na gabenda ki pop ki bangi lale yenda lakut kata ka tem utrayun serai yang isabaneng Henry ladang ngim poisha ka ding pen koi ladang yap ha ka pop bayap ngin poisha shadujok ladang yap ha ka pop bayap ladang yap kalam pen koi dia ladena ka pop bayap bal ladang yap ngi barong itip kadon ka jingma kata ka men siam ladangi kendai ya ka jingkot ka jango belai kadon ka jingma ya kita ki mensiam bakinum laban poisha beneng ya royal try hallelujah nakata ka daw Jesus long ha ka gospel jango Matthew shippo arpo pra u Jesus la on kumne Matthews Shippo Arpo Pra Arpo Pra Wati yakitu ke ba peniap yakamet Wati yakaba peniap yakamet Henry Kibamla ben peniam yaka mensiam wating yakaba peniam yaka met Henry kibamla ben peniam yaka mensiam penban to kam shepting ya ubala ben penjon bad mensiam hadujok wat nom ting yakaba peniam yaka met Henry jisuang ting yauta ubadan ka bor ban peniam yaka met bad mensiam jongi ladang yap haka met kam lale lada ka mensiam jongi kadang im Henry rengka baka met lada ka yap yaka mensiam kadon ka jimma yangi kata gamut donar jai ki jingiam ka bau jisu kedau hangne baro ki briyu ki bayam haka met kinam yap haka mensiam daniam de baru ki beriu ki bayap haka met ngiong oi utau beriu layap Henry utau beriu bayap umpat yap shisha lada ulayap badu kris lada uyap badu kris lada manga ban mapi ngiyap badu kris ngimpat yap namar ngidang im badno ngidang im badu kris Tena kata daw ujisuang tiing yauta ubadon ka bor ban peniap yengi met bad mensiam ladang yap haka met ngide banlong kemen namar ngidang im haka mensiam Henry don ki jai beriu bayap yap kumno don ki jai beriu bayap kumno don ki bayap haka met don ki bayap haka mensiam kibriu kibayap haka mensiam kin poisha ong jam kin poisha du jog te donar jait ki jingiap wad habang yo iya ka metiap jong kibriu donar jait ki jingiap wad habang i peit ya kata ka metiap bale
kawe ka jai kilayap tang haka met kiwe pat kibayap haka met bat haka menziam kibam pediang yau jisu kibam ngei hau jisu kibam kela ka bamod kibam ke treman kela ka bamod wat hatimir ka jingiap kin poisano ya kiberiu bam treman kela ka bamod wat hatimir ka jingiap kilong kiberiu bayap met bad mensiam yaroy utrai Sotonian te wan habangi pe dia ka metiap jong beriu ngilaban yoi ar jait ki jingiap enai bishar namar ngem bor ban bishar henry katkum ka ketin ka bau jisu peni hangi kai ka bangi de ban soto khato uni ubayi batoin jonga ulayop tang hakamet pidi ban tuai te pidi ban soto habab yoi yaki bayi batoin jombi layap habab pipeit ya kametiap jombi pide ben puson ayu khato ini imei jonga ilayap tang hakamet ne ilayap hakamen siamru khato ini upa jonga ulayap tang hakamet ne ulayap hakamen siamru te kani kalong gajingma kabau jisu ukadau hani tinaka taka daw ko himmen ko para ngilaban sautu don kimen siam bayap lese don hayinga sem jambi ki bam burom yau jisu bam kongo yau jisu bam paisha ka sacrament ki yim dakamen siam ayu ki bam mutlo ki bam treben kala ka bamut ki yim dakamen siam ayu ki men siam jongi kilas tang ben yap sautu ne kalam sautu understood pila sautu Sodoniam, kaneka deka jimma kabangi deven tiing, kaneka deka jinglong kabangi deven tiing, ladang yai beteng ben yim hakapop ngidang peniap nagata kadau uji sulaong tiing ya uta ubadon ka bor ban peniap yangi hakamet bakamen siam ya roya utrai haleluya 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 ko himmen ko para nanta terter shushu ngilaban yoi hakaktin ubale yakaktin jongo jisu ukren shushu halor kane ladani paisha ka gospel jongo Matthews kabak kadar laipo we ujisu kren shapang ka we ka pop matam kabak kibriyu kilaban yai lamba Kibriu kibala banyai lemba hakawe ka jai pop ka matam kai kata ka pop gospel jongo Matthews kadar laipo we kai kata ka pop matam kane ka long ka pop parshaya umen siam bakoi pan halor kane ka pop ujisu ong kumno pe na kane ka daw nga ong happy la ban map ya kano ka pop but kano ka jingkran ben ble jongi bri la ban map na kano ka pop ne na kano ka jingkran ben ble jongi bri la ban map henre jaru bakran ben pershaya umensiam bakoi unam yojing map jaruba bakran ben persya ya umensiam bakoi enom yo jingmap nanda jisu ula benrap shushu omdon jingmap yaki beriu bam ngeit iya ka jingmap yaki pop omnom don jingmap yaki beriu bam tre ban kala ka bamut omdon jingmap yaki beriu bakran tad buram ya kas jingkui jong ka balang kini baru kilong di pop persyaya umensiam bakui omdon jimmapi ki beriu bapengsan ya lade ki ong ho ngadon pop ayu don bon ki beriu ki keli ngale pop ayu ngamdon pop eye ladang istang banong kumneru kalong ka pop persyaya umensiam bakui so tu ni em namar sisin laka ngidon pop
tang hau Jisu ngilaban light lui na kata kapop ladang ikren percaya mensiam bakoi anom yo jimap nantau Jisu benrap shushu lai po ar jaru bakren percaya ukun beriu unyo jimap henry jaru bakren percaya mensiam bakoi unom yo jimap minda ne lawe ngabah kini kigentin Jisu anggum no jaru bakren percaya mensiam bakoi ong jambaro jaru bakren percaya mensiam bakoi onom yo jingmap minda ne lawe jaru bakren percaya mensiam bakoi unom yo jingmap minda ne lawe batai hanga kai ke jimut jong gane ke kentin minda ne lawe kai ke jimut minda ne lawe kai ke jimut minda kabamut ngiyim hagane ka parte ngi pendon kam ya ka kabuk siar kaba kabalang ka terwahangi ngiwan pelapop dan gibayang lain ban pelapop ngi pediang ya uji swaga sakramen ngi pan map na ki posha ki por ngi asuk badu trai bad ngi persyang ban riu bale kane kade ka minda jongi so dunia minda jongi nadu kapor lakayangi hadu kapor nadu kapor lakayangi hadu kapor yap so dunia kane kade ka minda nanda uji sukren omde tangane ka minda uji suangum no minda ne lawe kai ke lawe kai ke jumur jang lawe future minda bar lawe ka bamuda yu hadin ke jingi ap ngatara ida nem de ne kum no piso to kum no minda ne lawe minda kadba pis ngap yanga minda kadba pidang him hagane ka parte pilaban yoi pilaban yusngo pilaban bam pilaban kren pilaban duai pilaban sausi pilaban gelak kabamut baru kadeka minda jombi sautuniem nama pilong kidakot janggap balang kabam minda lawe ayu hadin ke jingiam ujisu kren syapang kawe pat ke jinglong hadin ke jingiam ya kiba kindai ya katolong jingai kani kabang ikren syapang kapop percaya mensim bakuit pideben sautu ayu tolong jingaye pidon bun git tolong jingaye ha ka balang sakramen jimplapop communion bakoi jingduai baro kabang pelong kini kilang git tolong jingaye na kabinda upai kristan so duniem ladang ngim treben pediang yakini ki tolong jingaye uji suangkom no ngim don jimap minda ne hadin ke jingiap kabamut jisu kren ayu hangne lara pe sautu pistad ne em pe sautu ayu kadon sa kawai pat ke jinglong kabaka mensiam jon ge beri kilaban yo jimap te dun ge beri ke bakelli balengi don kam banduai nagabinda ki bayap pide ben pule ya ka nagabinda kren shushu bad shushu ya ka tolong jingae persyamban sautu ba kai ka bau jisu mut kang ne lawai lada omde hadin ke jingiap kai ka taga lawai kane ke lawai ka bau jisu kedau lada omde hadin ke jingiap kai ka jingmut jong kane ke lawai ni pilaban betai hanga ta kawai pat ke dur kai kane ke lawai di baro pe menjur kane ke lawai ka bamut hadin ke jingiap uji suang haba uji suang onom yo jimma mindane lawe uji su kedau hakaju kapor kadon kawai pat ke jinglong kaba mal ke mensiam jon ke beriu kilaban yo jimma so duniem uji su kedau lamba kene ke kentin kadon kawai pat ke jinglong kaba ap ya ke mensiam jon ke beriu banyo jimma so tu ne kalam so tu menjur ne kalam menjur ne kalam menjur kabamut
kaya kata kalawe kabau Jisu kedau kabalang Katolik kabatai lemba ki ikipa temen joni bakata kalawe kabau Jisu kedau kalong gading penkoi yaro yau try yaro yau try yaro yau try haleluya haleluya kane kalawe kalong ayu ding penkoi lada ki beriu ki yap hakapop barit baria bakim shimla yo ban yasuk baduble kita ki beriu ki de ban yai kata kalawai namar ngile yo i om ki bamkui kimlarung shabening hakapor ba yap mangi ladang yap hakapop ni de ban yai lamba ka jimpen koi ban ye sautu dujok kam de ka jaka ban pen ku dia kemen siam dan be hato dujok kalong ka jaka pen ku dia kemen siam dujok kamde ka jaka penkoi ka dujok kade ka jaka penrem si junom dujok kalom ka jaka bala penrem baro si jingim kabamud hapadeng kane ka dujok baat ka baneng kade bandon kawai pat ka jaka katkum ka jingam jongo Jisu kalong ayu ding penkoi namar ya ki bamkui kimla ban rung sha baneng lada ki bamkui kimla ban rung sha baneng lada ngayap ha ka jimbam kuit malumala ngade ban yai lemba ka jimpen kuit wat hadin ka jingiap de na kata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ban duai na ka bindaki bayap namar bale u Jisu usnap isne yem ya ki jing duai jongi to mindangan yalam biang yapi ban penshai shushu wad lada ka shimpor kendia turu bale kine ki binda pide ben sautu bha namar don bun ki beriu ki bam ngei dia kane ki kai kinriang yangi ban ngi ha ka jimpale mensiam ngi ru ngi ong namar ngim jupule bible ngi hoi kade mo ngi ong namar bale ngim pad don nongrim ya ro ya utrai Haleluya. Mindangan yalam yapi Shaka Gospel jongo Matthews kaba katpra Matthews kaba kadno katpra kalong kumne nga ong happy kat kaba pinte haka perte lalateru habene nga ong happy kat kaba pilate haka perte latte ru ha beneng ladang ngasong hangne bante ye daka bor kaba eka bo Jisu ang kalatte ha beneng ru understand ya ki ba uble ulai bor pipetiano ba Marcel ba Brio ba auto minda sa pet hangne yaro utrai Haleluya. Haleluya. Ngadang hikai ye kaba kongsan nanda pilai pet yau. Padin kane ke jingkran jangan sapayang ba Marcel asan minit baro pet marwe yau. Mindas ngap ya kane ke jingikai. Ya roy utrai. Haleluya. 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 Minda kaktinu bele ka om katkaba pinte haka perte lalateru habaneng kabam hot ladangi le ye hanne hakane ka perte kadon ka jimmi hanno every action that we do has got a resulting happening menjur ne kalau menjur katkaba pitte haka perte lateshano beneng nanda katkaba pen pelai haka perte lala pelai ha benengru kumno kalaban long ngako ban kili ya ki beriu ki ba kili baleng edon kam banduai na kabinda ki bayap kai ke jimmo jangane kendin katkaba ngitte ha beneng latte katkaba ngi pelai katkaba ngitte haka perte latte benengru katkaba ngi pelai haka perte la pelai ha benengru kai ke jimmo kabamod ya kano ka kam kabangile hangne haka perte kadonga jimmi habene soto ne gram soto
lada pisong duai hang ne kata ke jing duai kan her sano mano badon shabeneng jisu dan ublay udan mensiem bakut dan dalam de ya kabangi latte habeneng ya kabangi pelait habeneng kaya ke jimut minda kane ka yai bateng pide ban sautup kaya ke jimut ka bau jisuang pe ngabha wadnam yotia wadnam pe chawei ngabhang ne harin badu wadnam pakala ngam thotu te jisuang kat ka bangila te ha ka perte la te beneng kat ka bangi pelai perte la pelai beneng nandau jisu yai bateng banong kumne sa kane ronga ong hapi lada arngut napi ha kane ka perte pihap jimut lang ban Paneye. Jesus said this and then continues. Jesus katka bateha kaperte latte kapretero abenengro katka bapelai kaperte la pelai abenengro nandau Jesus gumno ulaong sakanero ngaong api benrap lang bat kane ke jingikai satu ni omde la ka jong benrap lang Bahadu jisuang lada arngut napi ha kane kaperte pihap jimut lang ban paneye yahap jimut lang ban paneye panayu yahap jimut lang ban panayu piko ban panayu na ubele Hato boleh lo kum kini ki jai pinde ben pan na do minda nga ong happy wad nam tuai na ka binda ki bayap jisuang kum kini ki jing tuai wad nam pan jisuang did Jesus tell this don't pray for the dead no then who said to you that we should not pray for the dead who taught you Manobahikai ladau Jisu shimlahikai manopadhikai wadnam tuai na kabinda kibab ya kibalakha Jisuang haba lada arngut na pi ha kene ka perte pi yahap jingmud lam ban paneye uppa jonga ubaha beneng unai happy what is this kage jingmud te sautu gumno kabamod ladang ngapan Nagabinda kano kapang ujisu unjubab yangi kabamod pi kikun pi yahap jimud lang baro shing shisem but pi ong ipa jonga ila kalat ime jonga ila kalat bangis navuto ipa impat imba ha ke jingim jongo minda kokun tongin yahap jimud lang ban pan ya ka jingja tai bam jukut jingmap ya ki pop jong upa atau belai un jubab piong atau belai un answer ya pi ki kun baro pila ya hab jingmud lang banong yang instang bantuai na ka binda ka jingja tai bam jukut mensiam jong upa atau belai un jubab neklam jubab mano ba ong un jubab Jisu ulang ong ya kabangi te ha ka perte la te ha benengoro ya kabangi pelai ha ka perte la pelai ha benengoro kada lada kane ka ketin kaban nau Jisu kabamod habangi duai na kabinda ki balakalan ublay unjubab yaki nekumno menjur ne ka menjur Jisu ong haba arne laingot ki adon lang ha ka kerteng jona ngang adon rengga batpi ngako banong ya pi kibaw parabor keli kay kanong rim banduaya kibayap peit nang ne wadnum kran start ladapi de ki kon catholic piong nimdon kam banduay na kabinda kibayap wadnum kran start kay ka jingmod jangane gandin any intention on this earth we can pray for, yes or no? You understand English? Nagabinda kano ka jingtumu nilabanduai haupa tang kaweng ni don kam kaya ka ba don kam ngideben yahap jimud lam
ngihaban yahap jingmut lang balang Katolik ni yahap jingmut lang banduay nagabinda ki balaklat happo hatto ublewen kendai baragi kon balang Katolik ni yahap jingmut lang banduay nagabinda ki bayap hatto ublewen kendai yagane ka jingkar pajongi. Yes or no? Then who is clever here? Manobataw start kabamod hangne. Manoba persyang ban bet yaw sembay ba hapadenge sembay ki kinbag minda pe soto kaba utrai jisu ukinra jongi ukran shai kadar ngide ben duai nagabinda ki bayam kadon ke jingmap ya ki bayam wat hadi in ke jingia manobataw start sodonian kane kadeka jingi kai kindrian kaba lada una uburiyo uyang persya ya kane ke jingi kai kalam sautu I kai ke jingmo jomu jisu kilom ke bayang persya ya ke jingi kai tinrai jangga balang Katolik yaro yautrai hallelujah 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 ko himmen ko para ngadon bon ke baro ban ki kai halor kane ka pang ngan sanang ki kai shushu namar nga sausi don bon ki bri ki kran start kalam sautu ya ka tinu ble nang da ki kili barobor hanno kadon ha ka bible kala on kumne kadon ha ka bible kadon ha ka scripture kadon ha ka jingdo bakoi halor kine ki pang baro ladangi pule binia ladangi wat binia ya ka bible ngin salam ya ki nongrim jong bharo ki jinglenium jongi ka nongring jong malle ki jingmane jongi ka nongring jong malle ki jingduai jongi ka nongrim jong ka eucharist bakoi ka nongrim jong ka jingma pe ki pop ka nongrim jong ka jingduai ya ki bayap ka nongrim jong ka jingdon jong ka ding pen koi baro na dong shadon ka don ha ka bible ka balang Katolik kam jutok yano pi ki kun Katolik tos ngau sarong badiai bateng banduai yai bateng ban kershan ya ki bayap yai bateng ban kershan ya ki mensiam balakalan namar kane kade ka jingang no jomu jisu kane kade ka jingkwa jomu jisu bad haba ni yahap jingmut lang banduai u jisu un snap upau baneng unai hangi ya ka bangipan ya royo try sotu ne kalam sotu shai kadar soto kane kade kabalang ngala kran kumne namar ngatip wat hadin kaneru buun ki bryukin keli namar kane kala late online ru pide ban soto ko kimen ko para lada ngikwa ban penshai khalor kano kapang pule ya ka bible pule ya ka gospel soto ya ka jingmut jongu jisu haba ulaki kai halor kano kapang nginom bakalalendi nginom babe nginom kusulai namar ngidon ka jingkermen hau jisu kaprib lagi kemajombi duai minda nagabinda ki balaklat nagabinda ka mensiam balaklat nagabinda ka jingjatait mensiam jongi balaklat namar kaktin ublay ka kren shay kadar ngide bentuhay ladangi barongi yahap jimmut lang bentuhay nagabinda kane ka jingtumo kabaneng kan play hakamat jong ki mensiam jong ki balaklat bad bun ki basakut hakading penkuy kin light luit nakita ki jingte jingkum haba ngi duai haba kat kabangite hakaperte katte benengru kat kabangi pelait hakaperte kapelait habenengru lada menda ngi duai ban ngi kerpadi au jisu ban pelait ya ke jingte jongki bayir ba toin jongki namar ki pop jongki uble unjubab iyaki yangi bad un pelait yaki naga jingte naga jingkum jongka pop kabakidon kamdame naga jimpen chitom shipor jisu bayir karku kardo yangi baro karku kardoru yakemen siyam balaklan